Kublai pi baro at ngapediang snobhai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Kajingyap jong ki khon samla na kadaw jong udrox kalanang kenrei kat banang mi kisngi ki por. Sngaw kendet bat sngaw sangsot roban tip ba menhen kasngi kalai potrik unai tung arajar arpo saw. Ki pulit jong kenong ba Guwahati jong kejala Assam hadien ba kiliyo jingtem badon Kawei ka Metiap jong wei ubriu ha Kawei ka hotel ka badon ha kenong ba Guwahati kila let mi bat lapan ban ba kadei ka Metiap jong wei u Samla Khasi ubala khlat ha po ka Kamra chispa arpo saw jong ka Tibet hotel ka badon Hakithan Paltan Bazar bahap po jong ka Paltan Bazar police station Guwahati kat kum ki jingtip ki balayo na kilat pathai kubor pakat kum ka record ka balalap na ka register jong ka ni ka hotel loong ba uni u Samla Khasi u balalai post nam karata u bakateng u sunny nong room ula bandei u nong shong snong jong ka snong maupon ka bahap po ka pentor khra police station East Khasi Hill district Nikhadia but ula book but one bansa hak ni ko hotel na do ka arpunyo trik jong uni ubrai kadon kajing suba bo uni usamla kasi ula banyap na kadaw jong kajingdi palat ya ujingdi penbuai lani udrox namar loong balalap ya ki container ki batap drugs pat ya ki syringe ki baladep pan kam nakakamra balap ya kametyap jong u ki pulit jong ke Paltan Bazar hadin bakila dep banle ya ke badan kam harangkat ke jingadon lang jong ki briu na ke forensic department jong ke sarkar Assam kila shimti bat rano ya ke Metiap jong uni usamla se Guwahati Medical College bat hospital banle ya ke postmortem ke jing toket banlap ya ke jing shisha halor ke ni ke jingyap ke bakam pela jong uni usamla Khasi shabar jong ke jala hakadong ba Guwahati kadang yat shakman Parolok play shibon ya kapor chong pisno ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta Kawei pat ki video